Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kumba pio I menta ka jing penkrea kala ya syat haga bede bet keneka First Meghalaya International Film Festival te ngin sadon ki jing pen I ya ki babun teli ki film telah syai kasih kat sauterik kandon ka opening ceremony haga ba kini don benta langro da ki aktor napo ka Bollywood nak liang jungi kum kaseng ni khot sobhai pi ki paiba ba pinwan ban pej kam tam pinyo e ka ban experience ye ka we na ki senam hall ke ba pimpat ju yo I la ne pimpat ju yo pej ngemut banong hakum kene ke senam hall te ka makeshift hall ka badon rengkat bat ka ya kene ka 5.1 sound te pin sa enjoy kidan bun teli ke film ki babun ki film ki bangin pen I ke dai ki bala yo ya kene ki khusnam ba per nalol kataru ngisu sorong bakin don ro ki film ki ba pen mi nala ke jong ka jela kum ka film Lorni ang ta kadon ka we ka film khasi ka film jantia ka bompat pen I hai ro ka chiti ya kanero ngin sa pen I ha padang kini ki festival te gumta sawan ban sakhi dala jong ya kini ki festival pinyo ro kalat ban ya shondur bat ki celebrities te saiwan baro khat sau hadu khat pratarik man kasingin pen I film te san baje la syai ngin donnya haka khat sau tarik ngin donnya kini ka opening ceremony kini kadi jing khot subha ya pi baro ki paiba jong me khlia khamtam ki tu ki baju e baju kersyan ni ke film khasi haki keleng jaka jong ni kari khasi ko blai shibun